jong ka sarkar ya ka jingkeu jong ki positive cases man ka sngi batru ya ka jingkeu ki bayap man ka sngi nakaliang jong ka sarkar menta ka janmit hapo ka jinglam jong chief minister badon burom jongi mila shim ya ka wikarai bat kata karai kalong banadu la shai por prabeji janmit khat khandai trik ubenai basan arpawe ngi penbena ya ka total lockdown habaro kawe ka East Khasi Hills district bat kani ka total lockdown kan beteng hadu ka lai phuwei trik benai me arphuwei por sanbaji menstek kani ka rai ka jing shim ka jingi kalong bang yo ya ka jing bun ki positive cases kam tam hapo East Khasi Hills district jongi barok away tingim ban sesu ban shim ya kani karai bat kani kalong ka total lockdown kalong shipho sngi hadin bang yo ya ka consultation nakaliang jong ki experts nakaliang jong IDHS bat ka health department barok away kumtang ila idon kam kerki bandon ke total lockdown hapo ka East Khasi Hills district barok away again the SP juga Shillong City baya kani karai na dula syai menmit prabaje bakin pentrekam baru ban pentikna baka total lockdown kanlong ka batrekam habaro kaway ka East Khasi Hills district hakabay bat ka jing eye injection kabangiong ka vaccination drive hakani ka por total lockdown kan yad kumbajuyad tamba ya ki details SOPs restrictions nakaliang jong ka district administration East Khasi Hills kin sale ya kabadon kam